Te i Tlangriat ka burom ba jurok baroh ka long sha U Blei. Ba ai ngi kane ka lad, ba ai ngi kane ka sngi, ba ai ngi kane ka por, ka por jong ngi kyrkhu. Haba ngin ïalum lang kumne khroi, ban ïasam, ban ïa kyntiew ïa ka burom ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Te ki ong jong nga, te nga ïohi ki rangbah ruh, tymmen ruh, nga sngewkmen shibun eh. Bad hooid, ka jingkren jong nga ha kane ka bynta kan long khyndiat kham ïadei bad ki samla. Hynrei nga kyntu nga kyrpad ïa phi baroh ki, phin ïasngap lang, ba lah ban ïadei phi ha ka jingim jong phi. Nga kwah ban ong kawei shuwa ba ngan sdang. Ba kata ka long ba la phi sngap ïa ino ino ba ïalam, wat ju sngap ïa u briew. Sngap ïa kaei ka ktien jong, ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don ban kren. Hangne ha kane ka bynta ruh nga kyrpad ïa phi ba phim dei ban sngap ïa nga. Ha nga phim shem shibun ki jingduna, ha nga phim shem shibun ki jingbakla. Lane jan rit mynta nga kwah ba phin pynleit jingmut ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don ban kren. Nga kwah ruh ba ha kane ka por ba phin pyntylli shuwa ïa ka jingmut jong phi. Lehse phin don shibun ki jingmut jingpyrkhat, lehse phin don ki jingpait dohnud, don phi jong phi khynnah samla mo, nga tip. Nga sngewthuh. Te don phi jong phi kiba shem shibun ki jingïaleh ha jingim jong phi. Hynrei hangne jan rit mynta nga kwah kum wan ha khmat U Jisu ban bret lut ïa kita jingsngewtarong, jingsngewhangah baroh ban shem ïa u. Namar kumba ong i Kong Lai, i Kong La Kyntiew, ong ba kam myntoi lada ngi long shisien katno katno ruh, lada ngi ïa rwai katno katno ruh, lada ngi fail ban ïakynduh bad U Jisu shimet shimet. Namar phi i, U Jisu u kwah ban kren ïa nga ïa phi shimet shimet hangne jan miet kaba mynta. Bad nga kyntu ruh, nga ai khublei ruh ïa ki praise and worship team ba la ai ki jingïaid ki sngewtynnat, ba la pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ngi na ka bynta ka ktien jong U Blei. Bad nga ai khublei ruh ki nongwad la kiad mynta ruh shibun eh haduh katta katta na ka bynta ka jingrwai. Bad la pdiang sngewbha ïa ngi. Te hangne jan miet ka mynta shuwa ba ngin ïa shu shaphrang, nga kwah ban pule ïa ka theme, ka phang ne subject jong nga ka long na ka theme hi. Bad nga sa duwai, nga sa ïa shaphrang. Ka theme ka ong kumne, na shithi sha ki nong Rom, u lynnong ba 6, dkhot ba 13. Lymne wat ai jingnoh ïa ki khot met jong phi ha ka pop kum ki atiar ka jingbymhok. Hynrei to ai jingnoh ïa lade ha U Blei kum kiba la im na kiba ïap. Bad ïa kita ki dkhot jong phi, ki dkhot met jong phi ha U Blei kum ki atiar ka hok. Bad nga shu kwah ban kren khyndiat na i dkhot ba 16. Phim ju tip ba ha uba phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa u ban kohnguh, phi long ki mraw keiñ ïa uta uba phi kohnguh. Te ka phang, ne ka subject kaba nga kwah ban kren ha kane ka miet kaba mynta ka dei ban aiti ha U Blei. To ïa ka ktien hangto ban aiti ha U Blei. Te shuwa ban shu shaphrang, to pyndem lang ha jingduwai. Ïaroh ïa ka bakhraw eh jong U Jisu ha kane ka miet kaba mynta. Ba ngi lum katne khroi ha kane ka jaka ban ïa kyntiew ka burom ka kyrteng jong me. Bad A Trai ngam long kaba don hok, ngam long kaba bit. Te nga ainguh ba men pyndonkam kum ïa nga uba rit. Hynrei ha kane ka miet kaba mynta nga wan, nga shu wan ban pyndem lut ha ki kjat jong me. Ba me hi men pynïaid, ba me hi men kren. Bad A Trai to plie ki jingkhang dohnud jong ngi iwei pa iwei, ba kin nongshkor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïohsngew ïa ka jingshisha ka ktien jong me. Ym tang ba ngin ïohsngew, te ba ngin buh ïa ki ha ki dohnud jong ngi. Bad ym tang ba ngin buh hapoh dohnud jong ngi, te ba ngin nang ban ïeit ïa ka jingshisha ka ktien jong me. Bad ym tang ban ïeit ïa ka jingshisha jong me, te ban pynbiang ïa ka jingim jong ngi ruh bad me, bad ka jingshisha ka ktien jong me. Trai ba ïeit, nga aiti lut kane ka por baroh, nga long bym bit. Hynrei nga to pynïaid ma me bad ka Mynsiem Bakhuid, to kren, to kren ma me. Ha kane ka por to pyndum ma me, to pynsngewthuh ïa ka pop ka jong ngi, to pynsngewthuh ïa ka hok ka jong me, to pynsngewthuh ba ngi donkam ïa me ha kane ka miet kaba mynta Jisu. Nga dem nga aiti lut baroh ha ka kyrteng bakhraw bad donbor tang jong me Trai Jisu. Mynta sha kum ki kut ruh. Amen. Te nga hikai, lada nga kylli jingkylli nga kwah ba phin ïaleh kti. Te ka jingkylli ba nyngkong ba nga kwah ban buh. To don ka jong phi ba ithuh ïa nga. Oh, ani bun to. Kumta. To. Lehse nga ruh nga ithuh ïa phi, don kiba nga peit, kiba nga la ithuh teng, don kiba nga ithuh bha, kum i Bah Deng Ryngkat. Don pat kiba nga ithuh dur khmat, hynrei ngan ong ïa phi ba bun ruh kiba nga dang shu ïathuh sien nyngkong hangne janmiet kaba mynta. Hynrei wat la katta ruh nga tip kawei shisha shaphang jong phi baroh. Ba kata kaba nga tip kam lah ban lait da lei lei ruh em. Te shi phi ong te kumno mynta lah ban pule ki mut pyrkhat jong nga em. Te re. Kaba nga tip ïa ka jingshisha kam lait. Namar ba kata jingshisha jingim jong phi ka dei ruh ka jingshisha jingim jong nga. Ba kata jingshisha ka long ba baroh na ngi ngi kwah ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha ha ka jingim jong ngi. Dei ne ym dei ne? Baroh na ngi ngi kwah ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha ha ka jingim jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi ki bym kwah ïathuh ïa nga speed. Hynrei baroh ngi kwah, kata ka jingshisha. Ka Baibl ka ong ba ngi khynnah samla ba ngi dei ban lehkmen ko phi ki samla. Namar ka long kaba pynsngewsih U Blei lada u samla um lehkmen ha ka por jingsamla jong u. Bad ko para ba ïeit, ko para samla ha janmiet kaba mynta, kyntu ïa phi ba phin long kiba lehkmen, kiba pynkmen ïa lade. Bad kata kam long kaba bakla ban wad ïa ka jingsngewbha, ban wad ïa ka jingkmen ha jingim jong phi. Hynrei kaei kaba bakla nga i ne sngi mynta ka long ba bun samla ki wad ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha jong ki ha ki jaka ba bakla. Bun samla ki wad ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha jong ki ha ki jaka ba bakla. Kam long kaba bakla ban kwah ïa ka jingsngewbha. Kam long kaba bakla ban kwah ïa ka jingkmen ha jingim jong phi. Ka Baibl ka ong to lehkmen phi ki samla, hynrei bun samla ki wad ïa ka jingkmen ha ki jaka ba bakla. Bad na kata ka daw bun ki ngop ha kiei kiei kiba jakhlia jong kane ka pyrthei. Ki da pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingkmen, ki da pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingsngewbha na kata. Hynrei ki bakla shibun. Hynrei u Paul u ong hangne, u ong hangne ïa kine ki dkhot ba ka jingkmen kaba shisha phim dei shuh ban aiti ïa kiei kiba jong ka pyrthei. Namar phim lah ban ïoh jingkmen jingsngewbha ba shisha na kata. Phi dei ban aiti ïa lade ha U Blei, u nongpynlong, u nongthaw ïa ka jingkmen. Dei uta ban ïoh, ba lah ban ai ïa phi ka jingkmen. Nangta na bun ki samla kiba katne ngi ïa bun mynta ka lyngngoh. Namar nga ïaroh ïa U Trai ruh. Te bun ki samla kiba duna ban wan sha seng, ba smat ban ïa, duna ki samla kiba mut brai ïa ba shaneng. Te bun kiba mut brai ïa kiba kynja doh. Te nga ai U Blei ne janmiet kaba mynta. Nga sngewkmen eh bad nga ïathuh ïa phi kawei ka jingshem ha jingim jong nga. Tangba nga wan sha seng nga la jingong shisien. Te nga hiar hapoh nongthymmai, nga kiew sha ïing. Te ha khmat jong nga ïaid uwei u briew samla. Ta, ha khmat jong nga ïaid uwei u samla. Te uta u samla, lehse nga la pynleh pop khyndiat ruh ba nga la pynkwah ïa ka jingkariam jong u. Kaba dei tynnat haduh katta katta ka jingkariam jong u, nga la pynkwah, ni da ïoh nga dei ban phong te. Hangtei ka mon u rah ïa ka Baibl. Hangtei ka liang dih i sikret. Tang ong to nai dei ki sha than ta mo. Te hynrei nga la poi ham te khmat u ïakynduh u paralok jong u. Bad namar ba nga ïaid pass u duh, te nga shu, te ba nga lorni, nga shu ïohsngew khyndiat ïa kiba ki kren. Bad kaei kaba ki kren ki long ba jakhlia ruh ata ata, ba ngam sngewthuh ban pynpaw hangne mynta. Phi bun samla ki long kumta. Ka kti kadiang ki don, ka kti kamon ki don ban ïaroh ïa U Blei, ban ïaroh ïa U Blei. Ka kti kadiang pat ki ong, ïa jingsngewbha pyrthei ruh ngin ïa, ïa jingsngewbha pyrthei ruh ngin ïatroh. Ka kti kamon ka don, ïa i mane, ban shakri ïa U Blei, ban shongshit bynta jong U Blei. Te ka kti kadiang ka don pyrthei, i kam pyrthei ban ïatrei, ban ïaleh. Phi mynne u ong da ka shu shyntur, u ong mynne ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te mynta bad paralok pat. Da ka shu ïa u sdang u ong, ïaroh ïa u Soitan, ïaroh ïa u Soitan, ïaroh ïa u Soitan. Te kumto ka dkhot kaba nga pule mynta, ka dkhot ba khatne u ong ba lada phi pynkohnguh ha kiwei, khynnah ban ong, ha baroh baroh phi khynnah ban ong. Lada phi pynkohnguh ha ka hok, sha ka hok ban ïalam sha ka bneng, ka jingim, lada phi pynkohnguh ha ka pop, kaban ïalam ïa phi sha ka hok, sha ka jingim. Ïa kane janmiet kumta nga shim ïa ki saw tylli ki point. Ba dei peit dong saw tylli ba duna ba khyndiat khyndiat. Saw tylli ki point kiban ïarap ïa nga ïa phi. Kumno ma ngi kum ki samla ngi dei ban leh ban lait ban aiti lade ha pyrthei, ban aiti lade pat ha U Blei. Bad ngin ïa peit mynta ïa ki saw ngut ki samla. Tang te sngewbha ban barim. Nga tip ba ki samla ne ki rangbah. Tang ba ki dei shynrang. Nga tip kata. Ki saw ngut khun shynrang. Bad nga tip barim. Ïa peit mynta ïa ki jingim jong ki. Kumno ki ki leh ban ym aiti lade ha pyrthei, te ban aiti lade ha U Blei. Bad kita ki saw ngut ki dei u Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Baroh phi tip. Bad ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban ong. U Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki nang ban ong em. Kaba sngewthuh bha. Ki nang ban ong em ïa kiei kiei kiba pyntngit ïa ki. Tang kumta. Point nyngkong. Ki nang ban ong em, ban kyntait ïa kiei kiei kiba pyntngit ïa ki. Ka lynnong kaba nyngkong jong u Daniel la kylli. Ong ba kane ka ri Babilon, ka hima Babilon ka la jop noh ïa ka ri Israel. Bad une u syiem u ong ba kin jied ki khun samla kiba bhabriew, kiba stad, ban napdeng kita ki khun samla jong ka ri Israel. San ngut, saw ngut ki dei Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego. Ïa une u syiem u ong hikai ïa ki, ki hikai ki nong Khaldi, ki nong Babilon. Ïa uta u shakri jong u bad ai ruh jingbam syiem, ka waiñ syiem, kumta ter ter ba kin ïa bam. Khnang ba kin long kiba biang ban ïeng ha khmat jong U Blei. Hynrei la ong ba u Daniel pat tang tip ïa kata u ong kyntait, ka Baibl ka shu shai. Namar ba um kwah ban pyntngit ïa lade da kiei kiei jong kane ka pyrthei, jong kane ka jingbam syiem. Te bun ki samla ki para ngi shu kiba mynta, bun ki samla ngi kiba mynta kim lah ban kyntait. Ki sngewbha ha kine kiei kiei ki jong ka pyrthei. Te tang namar ba kim nang ban ong em. Une u Daniel, u Shadrak, Meshak bad Abednego pat ki nang ban teh lakam ha la jong ka jingkwah. Ki nang ban teh lakam ha la jong ka jingkwah. Te bun na kine ki sngi mynta ki khun Khristan pat kim nang ban teh lakam ha la jong ka jingkwah. Ki shah teh kylla pynban ha la jong ka jingkwah. Ba kata ka long ka daw ba ka daw tang ba balei ki ngop ha kiei kiei ki jingjakhlia jong ki. Te balei ba ki kylla aiti ïa kiei kiei ki jingjakhlia jong ki pyrthei. Uwei u dei u soh jong u mynsiem, u soh jong u mynsiem. Uwei u dei ki soh jong u mynsiem. Ïa ki kynmaw. Ba u mynsiem ba ngi shu klet. U soh jong u mynsiem u ka bor halor lade. Uwei u dei u soh jong u mynsiem ba u mynsiem ngi shu klet. Ka dei ka bor halor lade. Ka bor halor lade ban ong em ïa kine kiei kiei ki jingjakhlia jong u pyrthei. Ka bor halor lade ban ym aiti lade ïa kine kiei jong u pyrthei. Te ban aiti lade ha U Blei. Nga ïohi baris ne. Nga shisha teng bad u man la ka por. Ïa kawei ka sngi u ïalok ïa nga sha shnong jong u ba sa miet. Ong ïa ban shai sha shnong jong nga. Sha shnong jong nga. Te nga ong em. Ong em te ngam kwah ban leit sha shnong jong phi. Te u ong em, nga ïalok ïa phi kawei ka restaurant. Tang 10 tyngka. La kmen nga. 10 tyngka shi shisha ni nga ai. Ïa. Ïa. Ïa kynduh uwei paralok u don long ne, ha. Ïa kynduh ka bai na ïa shisha restaurant baris. Te ïa kynduh uwei paralok para bangeit ruh. Don hangne hangne ta ruh. Ong ban ki khleng tu restaurant tu long, ong balei. Namar ha tu restaurant tu bam hangne tu bang ke. Hangne ha kpoh, ban kena at ta ki shong. Ka pop ruh ka long kumta. Ka dang bam, ka dang na ding subang. Te la rung shipoh pat, pynthang ïa jingim ka jong nga. Pynthang ïa jingim ka jong phi. Ka dang leh sngew hero. Te la dep pat, ka ngu sngew hero mo. Kata ka pop barabor. Dang dei haduh tani ki subang. Te kyntien pat ba ka tu, kata ïa jingim ka jong phi. Ïa kiei kiei ki shapoh ka jong phi. Tum shaw jong baris. Te nga ïathuh sha iwei i khana ba nga ïoh ban pule na iwei i kot nongkynnoh, ba ong ba itai i kot nongkynnoh i khana i ong kumne ba i don shi kurim. Ba itai shi kurim ki leit ban khwai doh te, khwai doh kha. Te ki la khwai baroh shi sngi, ki ngat, te ki ning ar. Da ngat ki ning ar, nga ïathuh nga kham experience ma kata ka liang ke. Namar nga katba i khwai, ba bit i kot, ba ngam shu ngat wei ruh. Te nga shu thuh ba lada u ngat, nga shong ba shong ki shu thuh ngat. Ani, jinglynga. Te kine bapli ruh shi arngut shi tymmen ka ong i lynga i leit noh. Te haba kiba i dang leit lynti ki ïohi ïa uwei u khynnah. Uta u khynnah pat u shu buh u shu rah, u shu buh u shu rah. Te ka pynlong jingpynpait te kumno? U leh kumta te ki mareh ki ïoh khynnah ba. Phi ïa jingma miu kein ba phi shu buh shu lah tu ma. Ngi ban la ai atta ruh, ruti ruh em, biria ruh em, akhleh ei ei ruh ym long. Te u ong em haruh shu ne nga ai. Da kita kein. Hynrei mynta pat nga ïohi uwei de kiwei na tei na trai dieng. Kine kiwei ki long bapher bha ong u khynnah. Kine kiwei em ki dait ïa ki kti jong nga ruh. Tangba ki dohkha pat ki dait bha ïa kine. Ong ba phi sa ki leit thli kwah, ong kwah ban leit thli sha ïing ki mareh ki peit sa kiwei. Sa ki peit, ki dei man kiwei. Ki dei ki khun bseiñ. Ki dei ki khun bseiñ. Uta u khynnah u plie jingum khynnah u ithuh. U dang shu bang na ka leh khwai. Um tip la shah dait na ki mul malang. Ki shin mareh ïa u khynnah, ki shin u khynnah ki rah sha hospital. Ba don bok ha ka por ba biang ka bieit jong kita ki seiñ rit, ki seiñ khun, ki khun bseiñ. Kam pat lah ban pynïap ïa ki. Ka por ruh ka long kumta. U Daniel u ong tang tang sha ma sha ki ïoh i waiñ ki ïing. Ïa ni te ïa ki ñiuh ban hadien. Kam ong kumta. Nga ruh nga sdang ym kwah ïa ban kwah. Nga tip u bang eh te. Nga tip u ki bang ïing de kan. Nga ym kwah ban kwah. Te bun khynnah samla pat ki lehkai kumta. Tang lei lei khyndiat tang lei lei hi, shisut tang lei lei hi, shisam tang lei lei hi. Te kim tip ba kita ki bseiñ rit ki nang kuh ki ki. Bad ki pynïap roi ïa jingim ban sa mynsiem jong ki. Ïa jingïadei jong ki bad U Blei. Ki pynïap ïa ka jingïatiplem jong ki. Ba nga da dang kyntu ïa phi ko para samla ne janmiet kumta. Ban nang ban ong em ïa ki ïa ki. Ban kyntait ïa ki kiei ba pyntngit ha jingim jong phi. Kaba ar pat, ha ka lynnong kaba ar jong u Daniel. Kaba ar, ka lynnong kaba ar jong u Daniel. Ong ba u Daniel u shaniah ha la jong u shaniah ha ka jingstad jong U Blei. Ym ha ka jingstad la jong. U Daniel u shaniah ha ka jingstad jong U Blei. Ym ha ka jingstad la jong. Ha ka lynnong kaba ar u syiem u phohsniew. Bad u syiem bad u syiem u phohsniew u klet ïa ka jingphohsniew. Da u klet, u phah wan ïa ki riewstad baroh u ong, ïathuh ïa nga ïa ka jingphohsniew, bad batai ïa ka jingphohsniew. Te kine ki riewstad u klet ïa nga. Syiem lada mem ïathuh ïa ngi ïa ka jingphohsniew, kumno ngin batai ïa ka jingphohsniew jong me? U syiem pat u lap u bitar, u ong ngan pynïap lut ïa me ter baroh. Te kane ka poi, kane ka khubor ka poi ha u Daniel, u long uwei na ki riewstad jong ka hima Babilon ka por. Te u Daniel u ong ïalam ïa nga sha u syiem. Te u ïa nga sha. Te shuwa u leit sha u syiem u la dem sa ka khohsiew ban pan ka jingstad na U Blei. Ban pan jingstad na U Blei. Te ka pynlong ïa ka long ba u Daniel ka Baibl ka ong ba u dei u briew ba stad. U Daniel u dei u briew ba la shah hikai, hikai jong ki Babilon ruh. Hynrei kata kam shym la pynklet ïa u ba ka jingstad kaba shisha jong u ka dei ha U Blei. Te bun ki khynnah samla ha kine ki sngi mynta ki klet mynta. Te kawei kaba phi sngew kaba uwei na nga la ong ba kawei kaba phi ñiar eh ban shem ha kine ki sngi mynta ka long ba u samla uba sngewrit bad u tymmen uba sngewhun. Phin ym lah ban shem ïa kita ba ñiar bha. Ba kawei na ki jingma kaba leh bha ïa ngi khun samla ka dei ka jingsarong. Ka jingsarong ha la ka jong ka bor. Ka jingsarong ha la ka jong ka jingtip. Ka jingsarong ha la ka jong ka jingstad. Te ngin tip kaba ñiar bha ban shem ïa u samla uba sngewrit bad u tymmen uba sngewhun. Namar ba u samla uba sngewrit un sa pynlong u tymmen uba sngewhun. Ban babe ba balei nga leh utu ki ko dang samla. Na ta da. Hangne janmiet kaba mynta nga don uwei u paralok, ngan ïathuh ïa phi, uba pule lang bad nga mynshuwa. Por ba dang ïa pule lang ha Saint Mary's College, u long uba ïeit bha ïa U Blei, ba rwai ruh kumta jong U Blei. Te hynrei ynda la ïa poi sha NEHU u ong ba, u shu ong ka san ïa nga ka sngi ba ban shan, wat ngeit Blei shuh, ym don ruh Blei, u ong kumta. Phi i ba bun bha samla mynta ki kylla, ka ki ong atheist, ma bym ngeit Blei shuh. Bun bha. Namar balei, namar ba la sngewstad palat, ba la sngewbiang palat. Ki klet noh ïa ka jingstad ba shisha jong ki ha U Blei. Te kane ka Baibl ka ong, kane khyndiat. Kane ka Baibl ka ong ka jingstad ka jong U Blei. Kane ka Baibl ka ong ka jingstad ka jong U Blei ka ong, phi ki khun, burom ïa la ki kmie ki kpa. Hynrei kane ka sngi ba mynta la ong ba ki khun samla ki la pynkylla ïa kata. Phi ki kmie ki kpa, burom ïa ngi ki khun. Balei? Namar phi kmie matric, phi pa class 6, ma nga pat master degree, doctorate te. Mynshuwa ki kmie ki khun, ki kmie ki khun ki kti ki tieng ïa ki kmie ki kpa. Hynrei mynta ki kmie ki kpa ki tieng ïa ki khun. Te phim shu i kata. Mynshuwa Ki kmie ki kpa kiba pynïaid ïa ki khun, mynta kine ki khun kiba pynïaid. Kren mynne shi kyntien, kynphai, kynphai, shispah kyntien. Balei, ma shu style palat, a shu biang palat. Oh, balei, ka juk start te. Juk mobile, ka juk khot, ma len kata juk start. Te kawei na ki juk start kaba ngi ki samla ki triem eh baroh. Ka long ban leh sniew. Ka long ban leh sniew ngi start bha. Ban leh ki busti busti start te. Bad kane ka dei ka jingshisha ba ka jingstad ka jong U Blei kaba u kha ktien jong U Blei ka ïathuh, la shah attack ha mynta. La shah attack ha mynta. Te wat shaniah ha la jong ka jingstad. Ko ki para samla ïa jan miet ko mynta. Nga wan na jingtrei tu ka sngi, te nga ïaid na Laitumkhrah. Te katba nga ïaid Laitumkhrah nga pyrkhat ïa ka jingkren, ong kumno jingkren nga da kren. Te nga ïohi iwei i kynthei kein. Kynthei samla, ba kham rit na i klas. Te ka jaiñ kaba i phong, nga ïa ong mo, tu stem ta, ka bun kaba pyllait pynïa kaba ka. Kaba pynlehnoh ïa nga kumno mynta, balei kita nga shu ïohi te mynta. Kaba pynlehnoh ïa nga ka long ba jingkhriat ha ta ka jingkhriat. Te dang la style. Kan? Dang la style, khriat ha ta ka jingkhriat. Dang la style. Fashion, balei ka style, balei. Lada ki jeans tadi, jeans ba biang ba itu, 600 ngan la ai. Jeans la ot bha pat, 800 ngan ai shuh. Kong ba la, ka jeans, ka juk style ni kong ta. Ka juk style kong ta. Bad uwei na pdeng ki para bangeit u thoh ha Facebook. U kylli kawei ka jingkylli, ong balei kein ba ka kam shongkha shongman hapdeng ki samla mynta kam long shuh kaba khuid. Ba ka dei shisha ta. Kaba sngewsih ban kren hynrei ka dei shisha. Ba bun ki ong ba ki dang ïa shi samla. Hynrei ha khmat jong U Blei ki la dei shi kurim. Bun ki ong shi samla hynrei ha khmat jong U Blei ki la dei shi kurim. U kylli uta, balei ba ka kam shongkha shongman ka jakhlia haduh kane kane. Uwei na pdeng ki nongïalap u ong ba la lait lain, ba la lait lain na ïing. Ka dei kata. Hynrei ngan ong ïa phi, namar ba ki kmie ki kpa kim don bor shuh ha la jong ki khun. Balei? Namar ki khun ki sa long ha la jong ka jingstad. Ki ïaid ha la jong ka jingstad. Ki sngew ba ki kam tip ma ki. Kim tip ba kata kan ïalam sha ka khiew. Kam tip ba kata kan ïalam sha ka khiew. Kaba sngewsih eh ïa nga mynta kaba nga ïakynduh ka long ba ki kmie ki kpa ba ki kren ïa ngi ki ïathuh beit ba ki pait dohnud. Ki i ba bun ki kmie ki kpa lehse hangne shnong don kiba pait dohnud, balei ki kmie ka daw ki khun samla ba ki ïaid ki leh kiei kiei ba jakhlia ki bym shu kumno ba pynpait ïa ka dohnud. Ha ka juk mynne jong ngi mynshuwa, juk ba jong ngi mynshuwa, juk khana ki barit. Long ba ka daw samla, u itynnad samla, kawei ka samla ki lehkai ha ïing baroh baroh. Ba ka samla pat ïa utu ba ki mon ka ai kwai. Ina puta, ka ai kwai. Utu ki mon. Utu ki wish wish dei ki la i ba la ai kwai, utu ki la i noh. La ïa noh la jong ka lynti. Hynrei mynta pat ki ong ba ka juk stad ka juk ayu. Te bun pat ki jingpynkhyllung. Bun pat ki jing nang ma hani shnong pyn sa bet ki khyllung la sa pam lut ksew mynta sa poh ruh. Ki ong hana ka juk stad ni pat. Tendung ki dohnud jong nga ba lehse la peit na phi ruh. Ïohi ïa ta. Sawdong jong ngi. Balei? Namar ba la shu stad. Ïa la jong ka jingstad. Kim tip shuh ba ka jingstad ba tynrai ka dei ïa U Blei. Ka jingtieng ïa U Blei, Baibl ka ong ka dei ka jingstad jong ka jingstad. Te ko samla, kumno phin tieng ïa U Blei lada phin nang ban burom ïa i mei i pa ba phi ïohi? Te kumno phin tieng ïa U Blei lada phin nang ban burom ïa i mei i pa ba phi ïohi? U Daniel namar ba um shaniah ha la jong ka jingstad jong u. U shaniah ha la jingstad jong U Blei. Um lait im na ka jingïap. Ma nga ma phi ruh dang shaniah ha ka jingstad jong U Blei. Ngin lait im na shibun kiei kiei jong kane ka pyrthei. Shibun kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kaba lai. Kaba lai pat u Daniel, u Shadrak, Meshak bad u Abednego ki ithuh ïa U Blei. Ki sngewthuh shai ïa U Blei uba ki ki tip, uba ki ki shakri. Ki ithuh shai ïa U Blei uba ki ki mane. Hynrei hangne shanmiet ka mynta nga kwah ban ong phi kawei. Sngap ha, kane kam dei tang ïa ki khynnah samla ruh. Hynrei baroh ba la ïohsngew ïa nga. Ha kine ki sngi kiba mynta bun ki Khristan ki shu tip ïa U Jisu, kim pat ithuh shisha ïa u. Bun ki Khristan ki shu tip ïa U Jisu, kim pat ithuh shisha ïa u. Leh phin ong kumno mynta? Nai sa. Da kylli na u paralok nangne. Phi ithuh ïa u Ronaldo? Oh, Ronaldo ithuh. Sngewthuh nang ma leh u. Phong kata u skul kumta la ïoh skul kata tylli la ïoh kane baroh. La ïoh Ballon d'Or ma kane. Kumta te te ngi ong. Hynrei na phi la ithuh shisha ïa u. Tang eh. Pat ithuh shisha. Ki bun samla mynta ithuh Blei, ithuh Blei, oh, Blei long babha, Blei long ba dap jingïeit. Tu phi la ithuh eh ïa u. Phi la ithuh eh ïa u. Phi shu tip. Phi shu tip. Bad bun te ki jingtip kim lah ban pynlong phi ki nongbud kiba shisha. Kiba shu tip kin ym lah ban long ki nongbud kiba shisha. Te lei lei ruh em. Namar ba ki shu tip kin bud ei ei kiba ki sngewtynnat. Ki sngewtynnat. Kamai ki briew kiba bud ïa u Jisu ha ka Ïoannis lynnong 6 dkhot 70 te te ong ba bun ha kiba bud ïa u Jisu. Bun ki bud ba ïoh bam ei. Bun ki bud ba ïohi kam ba jong u Jisu. Tang kaba ki sngewtynnat. Te u Jisu u ong, em, mynta ngan ai bam shuh, ngan ai ka met jong nga, ka snam jong nga ïa phi. Baroh ki ïakhet lut balei? Namar ba kim pat ithuh shisha ïa u. Ki shu tip ïa u. Te kiba ithuh shisha ïa U Blei, hangne janmiet kumta ngan ong ïa phi, ki tip kawei ka jingshisha. Ba kata ba ki dei ban ïeit ïa U Blei haduh ka dohnud baroh, ka bor baroh, ïa ka mynsiem baroh. Phi samla lada phi ithuh shisha ïa U Blei phi dei ban tip ïa kata. Te da kylli na bun ki samla ha kine ki sngi mynta, mynta hangne ruh, hato phi ithuh ïa U Blei, phi ïeit ïa U Blei? Bun ki ong hi, hooid, nga ïeit ïa U Blei, lada ym wan u ïeit, ym wan hi ki sngi kwah la thiat ruh. Te teng dei ne. Ki ong kumta. Hynrei lada phi ïeit bha ïa ka dohnud jong phi, lada phi ïeit bha ïa ka dohnud jong phi, lada phi ïeit bha ïa ka dohnud jong phi, bun hi ki samla kin ong, bun hi kin ong, em, nga ïeit ïa ka jingsngewbha lade, nga ïeit ïa ka jingsngewbha pyrthei, ïa ka jingsngewbha pyrthei. Bun hi kin ong, lane lada phi don phi ong, em, nga ïeit ïa katu katu. Ym dei ne. Nga ïeit ïa itu. Ïa katu. Kaba nga ïa la ïashem ha kata ter ter. Hynrei ka Baibl ka ong ba ngi dei ban bud nyngkong ïa U Blei. Nyngkong ba ïeit ruh tang ïa u. Ïeit tang ïa u. Hynrei kaba ki samla ki ïeit ka dei hangta barabor. Namar bun ki Khristan ha kine ki sngi mynta ki shu pyndonkam ïa U Jisu. Ki shu pyndonkam ïa U Jisu ban long, ban ïoh leit sha bneng. Ki shu pyndonkam ïa U Jisu ban ïoh jingkyrkhu. Ki shu pyndonkam ïa U Jisu ban ïoh ïa ki ei baroh. Khlem da wad, khlem da tih jylliew. Ba ngi wan ban ngeit ïa U Jisu, ngi ban wad ban ïoh tang ïa u. Tang ïa u, tang ïa u hi. Ko para samla, to sngewthuh ïa kata. Ba kawei na kita ki jingeh ba samla ngi long mynta ba ki long kum ki phlang. Da beh lyer shane ruh, noh. Da beh lyer shatei ruh, noh. Balei? Namar kim ithuh ïa U Blei. Kim don nongrim. Ba kim ithuh, kim don nongrim. Beh ka jingsngewbha, ki song song shatu leit, song song shatu leit, shakhmat shatu leit. Kim tip, kim wad. Balei? Namar kim ithuh U Blei. Kim ithuh U Blei. Te nga kyntu ïa phi ne janmiet ruh mynta ruh samla. Phi tip lut ïa baroh ba nga ong. Te wad ïa U Blei. Wad ïa U Blei, phi pynithuh shisha ïa u. Pynithuh shisha ïa u. Ba ban ong, ban tip ba tang U Blei, ba tang ma u, tang ma u ba long ka jingpynhun, ba ai shisha ka jingim, ka jingpynhun ïa nga ïa phi. Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki tip ïa kata. Ba kano kaba lai na phi peit, U Blei u siem la thaw kata, U Blei thaw ki phah, mane jam lut ïa kita. Te namar u Meshak, u Shadrak bad u Abednego ki ithuh ïa la jong U Blei. Ki khlem treh ban dem. Ki khlem treh ban dem. Te ka bun samla mynta da wan u briew ba shong shñiuh ba teh. Ki man su phong su sopti ong nga dei Jisu baroh kin ïa dem. Ba namar balei kim ithuh, kim pat ithuh, kim pat wad sha Jisu. Pat wad sha Jisu. Te nga kyntu ïa phi ne janmiet ruh mynta. Kum u Shadrak, Meshak bad Abednego. Kiba ithuh ïa U Blei. Ba ki sngewthuh ba lada nga mane U Blei katei ka la wan ring ka ap. Katei ka la wan ring ka ap. Hynrei ki khlem leh ïa kata kaba pynsngewsih U Blei balei. Namar ba ki ithuh U Blei jong nga, U Blei jong ki u long ba kordor haduh katta katta. U long ba kordor haduh katta katta. U Daniel u ong, u hynriew u ong kumno? Wat duwai. Te Daniel u mih khnang ha balkoni ban duwai. Balei? Namar u sngewthuh, u ithuh ba u ïeit ïa la jong U Blei. Um tieng. Shah bret ha krem jong ki ksing. Ba U Blei pat namar ba kum kita kiba ithuh shisha ïa u, kiba aiti shisha ïa u. Kum kita U Blei um ju ïeh noh. Kum kita U Blei um ju ïeh noh. Nga ithuh kawei shi ithuh kane. Kaba nga shu sngewbha teng. Ong ba don briew mut ki samla kiba ïa ka jingphna ban bud ïa Jisu. Te uwei na pdeng kita ki samla u ong ïa uwei u nongïalam jong ki. Nongïalam, ngi ka dei ka jingphna ba nga phah ka khia palat. Long em ban ot noh khyndiat. Ki nongïalam ong sngap. U khyndiat, ki nongïalam ot noh khyndiat. Ki nongïalam ha ki bitar ong, to, leh kaba me mon. Ot khyndiat ïa ki khynnah. Dan na khyndiat sa khyndiat. Na khyndiat sa khyndiat, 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 haduh ym da rit kita ki khynnah. Te u peit kita ki san ngut kiba bah da ki jingkhia, ba ki jaw mat. Te ngi la dei ba la sting ma. Peit nga sting la ïoh ban shad, biang peit ngi, ba ki khynnah la rit te. Ha, rit te, kita ki Joseph. Te katba dang ïaid lynti la ong ba poi ka kharai te. Ynda kharai te dei nangne lait, te lait nangne sting ka don da siew ba. Ba poi ka kharai, baroh san ngut ki pyndem na shong ki khynnah ki kam. Ki ïa, ki dawai ba phi pat. Namar la ot te. Pyndem suk no. Sa kut. Te ym dei. Nga phi don na shong ki khynnah. Ki shu kan kwah ban bud ïa nga. Shu ong bah na shong ka diengphna. Bah na shong ka diengphna. Ka diengphna dei ka jinglen ka dei. Nyngkong Ïoannis lynnong ba 2, dkhot ba 15, phi ïa tip kata baroh. Ka Baibl ka ong, Ïoannis ong, phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Namar lada phi ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit jong U Blei kam don shuh ha phi. Hynrei kaba khongpong ruh ka long kaba shisha. Phi ïeit ïa U Blei. Namar lada phi ïeit ïa U Blei, ka jingïeit jong phi ïa ka pyrthei kan ym don shuh ha phi. Sngewthuh eh. Ba kaba khatduh ne janmiet kaba mynta. Ba khatduh ne janmiet kaba mynta. Ba nga kwah. To duwai. To duwai. Namar u Shadrak, Meshak, u Daniel bad u Abednego ki long ki briew ba duwai. Phi ngi samla kaba ka pop kaba barabor ngi shu leh. Dei ka pop jong ka jingbym duwai. Dei ka pop namar ba ngim ju duwai. Ka jingduwai ka dei kata ka jingaiti jong ngi ha U Blei. Ba lada ngi duwai, lada ngi duwai ngi ong Blei nga mah da lade. Nga wan pyndem ma me. Shim ma me. Ïarap ïa nga, ïarap ïa nga. Te nga kynmaw kawei ka jingjia ba u Jisu u Peter. Ym dei nga. Jisu u Peter. Ba nga pule kata ka sutri jingmut ïa ka jingim jong nga. U Peter, u Jisu u shim u thaw, u shim sympat, u sympat ïa ki briew ha jingpynkhuid ka templ. U shim ïa ka miet, u bret. U briew ba dap da ka jingïeit, u briew ba dap da ka jingai ei. Kumno u leh kata kata? Hynrei u ong kumno? Ha u Peter u ong, hato phim tip ba ïa ka ïing jong nga, ïa ka ïing u Kpa jong nga yn khot ka ïing jong ka jingduwai. Yn khot ka ïing jong ka jingduwai. Te ba kylli ïa phi mynta, ka ïing U Blei u Kpa jong nga um shong, U Blei jong ngi um shong shuh ha ïing, ïing mane. U Blei jong nga jong phi, ha Nyngkong Korinth lynnong ba 3 dkhot 16, lynnong ba 6 dkhot ba 19, 20, shong ha nga ha phi, ha met jong nga jong phi. Ba lada ma nga ma phi, ha jaka ba ngin duwai ngin thep ïa kiei kiei jong ka pyrthei, kam long kaba sngewbha ha khmat jong U Blei. Kam long kaba sngewbha ha khmat jong U Blei. Nga ainguh shibun ïa U Blei uba ai ïa nga i mei i pa kum kine. Ba ha ïing jong ngi lada phi wan, ha shuwa ba ngin mih na ïing baroh shipara i pa jong ngi i ju ong, da kynmaw mo, da kynmaw mo, i ju ong ba i ba man la ki ïa baroh samoi jong ngi shipara. Te da don kiba ha ïing te ki ma sah ka ngi ong da kynmaw kaei te pa jong ngi, da kynmaw. Te ma ngi pat shipara ngi la sngewthuh pa. Ba la i pa i ong da kynmaw mo. Ka mut ong da kynmaw ban duwai kiei kiei baroh ba phi leh. Namar lada phim duwai ngi la hap u pa. Namar phim duwai la hap u pa. Da kynmaw ban duwai, lada phi leh, phi leh kiei kiei da kynmaw ban duwai. Namar lada phim duwai la hap u pa. La hap u pa. Te nga ym don shibun ban ïa sam ïa janmiet kaba mynta. Nga la buh eh ne. Nga kwah shuh. Te shuwa ba ngan shong nga kwah ban ïathuh ïa phi iwei i jingïathuhkhana. Ïa phi don i jong phi ba la ju ïohsngew i jingïathuhkhana jong nga, ngam ju pynkut jingïathuhkhana. Nga da wad khana jingïathuhkhana. Te nga wad ïa kawei i jingïathuhkhana ha kane ka janmiet sngi ba mynta. Bad kawei ka jingïathuhkhana kaba nga sngewhap ka long kumne. Ba don uta uwei u rangbah shipai uba la ïaleh shibun ki thma. Ba la ïaleh shibun ki thma. La sa tang ban shong thait. Ka dei ka jingïaleh ba khatduh jong u. Ka dei ka jingïaleh ba khatduh jong u. Te une u rangbah shipai u dang siem namar ba ka la i sngewbha ïa u. Ka la pynthai u, kawei ka ïing kaba itynnad bha hangtei. Hangtei ha lum, hangtei ha uwei u dor lum. Uta u rangbah shipai u shu peit ba lada ngan leh sa kane kawei ka thma ngan ïoh ïa katei ka ïing. Ngan ïoh ïa katei ka ïing. Te hynrei hangta sha leh thma sha u ba khatduh la ong ba ki jynrem shi jynrem, jynrem shi jynrem. Jynrem shi jynrem. Ynda ba ki wad ha kane ka syiem ka shem ba Ki rem balei? Namar ba ki nongshun ki ïoh ban rung hangta ha ïing jong uta u briew, jong uta u rangbah shipai. Te ka khot uta u rangbah shipai. Ka khot uta u rangbah shipai. Ka ong, wan shane, la wan. U ong, phin tip balei ba ngi ïarem shi ïarem, la jop ïa kine ki nongshun? U ong, ngam tip re shuh nga. Ïa namar hangtei ka ïing kaba mem ïa, kaba mem sumar bha, hangtei kumban ki rung ki nongshun jong ngi. Kaba mynta kaba me dei ban leh ka long bom ïa katei ka ïing. Syiem, kumno ngan bom? Mo. Kri tyrlat katei bom, phi la ai khnang da jong nga, kumno ngan bom? Uta u syiem u ong, dang kwah ban jop pat, bom. Uta da ka jingbom pang jingpang lut, bom ïa kata ka ïing, kjut ïa kata ka ïing, bad ki sa jop ïa kata ka thma. Ha nga phi tang nga ruh, ka jingïaleh kaba khatduh ka don. Jingïaleh kaba khatduh ka don. Ba jingïaleh ba khatduh ka dei hi kane ka doh ka jong ngi. Kane ka doh ka jong ngi. Kaba pynïaleh ruh ïa ngi. Teng teng da kwah ïa ngi shisien ruh, ka shong thiah. Teng teng da shong shisien ruh, ïoh thiah. Kane ka doh kaba pynïaleh ruh ïa ngi. Te da ma nga ma phi jop ïa kane ka doh. Da ngi jop ïa kane ka doh, to kynmaw ba ngi la jop ïa ka jingïaleh. Bad U Blei lada ngi pynïapthrang, ka Baibl ong pynïapthrang ïa ki jingkwah brai jong ka doh jong phi. Shah ba u Mynsiem U Blei un ïalam. Shah ba u Mynsiem U Blei un ïalam. To U Blei un kyrkhu ïa ki ktien, kin pyndem lang ha ka jingduwai.